Sa shisien pat nakaliang jong Good News TV ni U Blei yapi baro haga kyrteng ka jong unong pedim jong U Jisu Khrist. Ni aingu U Blei wala donikat bat ngi haga ni miet wala penyok ru hangi haga ni step ka bathmai haga jingim ka jongi bangila ban yait ding ba jongka daga jingyalam daga jingkirku daga jingdonikat ka jong U Blei. Bada bangin yait yaga ni sngi tungin puson lyngkot yaga ni Ka Ktien ka jong Blei haga ni por. Kapang ya kaba ngalabo nakabenta ini jingpuson iwei lyngkot kalong. Who are you wearing? Lani yanu pikup haga jingim. Yanu pikup haga jingim. Bat ngalapin syong nong rim yaga ni ka jingpuson ka lyngkot. Naga kitab ka jong u Sekharaiah ka linong ka balai ka dekot ka basaw. Ka kitab ka jong Sekharaiah ka linong ka balai ka dekot ka basaw. Ki Ka Ktien ki ba ong kumni ngan puli tangi ki bentai ki ba khatdu jong ka ni ka dekot ka basaw ka ba ong kumni. Hakmi ngalapin ken ria no ya ka pop jong me name. Bat ngan pin kup ya me haki jan kup ki ba kordor. Hakmi ngalapin ken ria no ya ka pop jong me name. Bat ngan pin kup ya me haki jan kup ki ba kordor. Layat ho bakinong yele kai basketball kentei jong kari Argentina kila bakla ban pong ya ki jersey ki jongki. Hakaba kila pong da ka jersey rong blue kaba ya Syiem bat kerong jersey jong kinong yele kai jong kari Colombia. Kiba haka jing shisha nakaliang jong kinong yele kai jong kari na Argentina haka takapor kiniban pong daga jersey kabali. Bat namar kapor ban bujli kamdan shu kumta kiladei ban sya kenrem lani ban sya disqualify hakata ka jingele kai. Bat ngangit bakata ka kynja kan pen kan mau ya kinong yele kai bakidei ban tip ya ka ka baki ki pong lani ka jersey ayu ka baki ki pong. Hakapor ka jong u Sekharaiah U Blei ulapen yaw Sekharaiah ya ka jing itho pau syapang urang ba lingdo uba kyrteng u Joshua. Ubalawan hakmat jong U Blei. Tangba ubala ai jakaru yaw soitan baundan hajan jong u. Bat ulapong daki jan kiba bitngit. Sngap ong ka kitab u Sekharaiah ka linong ka balay ka dekot ka balay ka ong kumni. Sekharaiah lai. Di yaw Joshua lakup daki jan tingit bat ulayeng hakmat uta u angel. Bat ong kani Ka Ktien ka jong U Blei. Haba U Blei ulapen haw Sekharaiah ya kani ka jingyo ipaw. Syapang utaw rangba lingdo u bekerteng u Joshua ubalawan hakmat jong U Blei. Tang bahagaju kapor uboru lani u ajakaru yaw soitan hajan jong u. Ulapong ru laki jan ki babit ngit. Bat ong kani Ka Ktien ka jong U Blei. Ba U Blei ula bekno yu. Henry aingo yu Blei. Ba U Blei urang ai kalat yu Joshua ba un bujli ya ki jingpong ki jong u. Bat ban pong pat da ki jan ki bakhoj. Ong gani Ka Ktien ka jong U Blei ba U Blei ula sneng yu taw soitan. Hakal kitab ka jong Sekharaiah ka linong ka balay ka dekot ka baar. Sngap ong kumni hagan ka kitab u Sekharaiah ba U Blei ula sneng yu soitan bat ula ong. Tiu try ula ong haw soitan. Tiu try un sneng yami u soitan. Shisha utry ubalajit ya ke Jerusalem un sneng yami. Hatu uni umlong uding talaw ya ubalakni nagading. Ong gani ka dekot ka baar ba U Blei ula sneng yu taw soitan.
Bat ula pen pong pat yang Joshua deki jan bat deki jan kup kiba kodor. Ong ka kitab u Sekharaiah kalenong ka balai ka dekot ka basau. Ka jingim jonga bat jongiru. Kalong kumta. Habang iwan siya gani ka pertay ngi pong yagi jan kiba bitgit. Bat ki jan jong kapop. Bat larangi ngay pong yagi ni ki jan kiba bitgit ngin siya job. Haga jingi lek kai. Lani haga jingi kun haga ni ka jingim. Ngin siya job. Henry larangi ngi paino na ki pop ki jongi. Bat ngi pai siya U Jisu day hangta baun pen pong hangi da ki jan kup jong kahok. Kumta ka long ka badan kam yangi ban keli yaladi yanu ngi kup yanu ngi pong haga jingim. Who are we wearing? Larangi da ngay pong yaki jan kup jong kapop. Kalaray ka por yang nga bat yapi bangin pai siya U Jisu bat bangin kup. Laningin pong ya ka jan kup ka jong U Jisu. Lani ya ka jan kup jong kahok. Kumta habangin yat lingba ya ka nigasngi ko ki para bangit bait. Habangin yat lingba ya ka nigasngi ayin kali ya ka nigasingkali. Who are we wearing? Yanungi pong ha ka jingim. Ngirangay pong ya ka jan kup jong kapop. Ni ngila pong ya ka jan kup jong kahok. Ki para bangit bait. Kalong kabadon kam yang ibangin keli yaladi. Kalong kabadon kam yang ibangin yit yaladi. Yanungi pong ha ka jingim. Larangi dangay pong ya ka jankup jong ka pop tungin kela ka bamut. Tungin pai U Blei. Tungin yit ya ka kmat ka jong U Jisu ha ka jingim ka jongi. Bangin pai no na ka pop siya ka jingim ka bahok ha ka jingim day jong U Blei. Baon lao no ya ka jankup jong ka pop. Baon ben pong ha nga ba pi ya ka jankup jong ka hok. Ngin yat ya ka nigasngi. Ngin yat ya ka bangi bo haladi ya ka nigajingkali. Who are we wearing? Yanungi pong ha ka jingim jongi. U Blei Un kurku nakabenta ka buram jong u. Amen. Ngini pendem ha ka jingduai. Ka jingo kalong ya me atrai. Namar ka nigapor ka mamalapenyo nakabenta jongi. Bangin puson ya ka Ka Ktien ka jong me ha ka nigapor. Kabakili yang aning kong ubayeng hagali ka por. Bat yang ilang baro kibapit yang ka program. Yanungi pong haga jingim ka jongi. Larangi rangay pong yang ka jankup jong ka pop haga jingim jong iarap yangi. Bangila ban wan syami. Ban launo yang ki jankup jong ka pop. Bat bangin kupat yang ki jankup jong ka hok haga jingim ka jongi. Bangila yang ka banyok mat. Yang ka jing tau tumay ka jongi. Yalam yang ilim maganigasngi. Bat iarap ru yang ibangin ay puson ya gani ka jingkali om tanga gani kasngi. Henry man kasngi man ka klimat jong ka jingim ka jongi. Yanungi pong ha ka jingim ka jongi. Sngaw ya ka bango na baga kyrteng ka jama U Jisu ngidwai. Amen. Tu Blei Un kurku yangi. Lingba gani ka jingpuson ka ba lyngkot na Ka Ktien ka jong Blei ha gani ka stem. U Blei na ka benta ka buram jong u. Amen.